Blay Pibero ngakarteng I Joyful Ryntathiang Assistant Coordinator jongka UDID project pada pet yaka Khasi Hills Region. Ngadan hapo ka State Resource Center on Disability Affairs kebadan hang ni hapo Civil Hospital Shillong. Ngayang hang ni bangan bataya pi sepang ka kata ka UDID dan ni kata ka Unique Disability Identification. Te ka UDID. Ka UDID kadai kata bangaong ka Unique Disability Identification kaba day ka Disability Certificate nak benta ki brio lane ki parlok ki badan ka jintuna haki document kane ka UDID ka itho kerpang ya ki brio la ikiba don jintuna haki document lane yaki PWDs baro ha kalang kari India kumjuru ka pelong tangkawai ka thop jinglom record lane ka balong kata ka National Database syapang ki PWDs kumbalong haki juk barem dane kum katuka PWD Act 1995 lane khakandai spa knapsan menshwa kani ka kitu bar khait ki disability certificate kichu record haki register dane haki kot kisla teting tang bonsin kitu ki record baro ki jano tang hadian katu kanisnam lane ki dakru ki jano tang hadian kani katu kanisnam teling ba kani ka UDID ka bangi ngilaban record haka portal ngilaban UI ya baro ki PWDs kaba don baro hakni ka Meghalaya te nang taru ka sam yaki disability certificate kumjuru yaki UDID card ki balong kita ki card ki bawan hakapor ba ngi apply baro ba apply ka disability certificate ki yo eka UDID card ka badai tang duplicate hakatu kapor hinrai yaka original pade kinsayo hadian arnilai banai katkum kajing phat na poka ministry nang tena Delhi kumjuru kasam bat ka iranti ya ka disability certificate kum ka kerteng balong ka unique disability ID kani ka UDID ka itho kerpang ba kapelong kerpang unique ya iwe PWD ha kani ka UDID ngen la hiru ban apply lani ki PWD kim la hiru ban apply RCN license henrikin don betang kawai ka disability certificate te mano bala ban apply kani kumbai te baro ba kum ka PWD Act khakandai spark na pesan hakatu kapor ki don tang nyutli ki jai disability lene ki jai jingpang henrai katkum ka RPWD Act ka badai house na mahaja khanreu kladan hadu arfuitli ki jai disability te lada kinu ki nongpang ki badan ka na kita ki arfuitli ki jai disability ki laban lait pha check lani lait pa pen ha ki doctor kawai ngidon artli ai ka kumno ka bangi ngilaban yarap ki PWD bakin pen ha ki doctor kawai ka dai lingba UPD ka ba habaro jongki civil hospital ki badan habaro ki district ki dan kata kawai pade ki dai lingba ki assessment kam ki PWD ki la bande pani ki doctor ha kita ki artli ki rukam te lada ndalada pani ha ki doctor ndalada diagnose ki doctor ki sala banwan pade chapo ki UDID office ki badan hamana ki district civil hospital ki laban wan ra ikot kisla jungki ki balaban apply te ki kita ki documents lane ki kot kisla ki bamaki ki don kampan ra ha ka porba apply ka tuka disability certificate kabaning kong kadai kadur passport size nang ta ka baar pade kadai ka xerox epic kabare jong ki kmi pa lada dei ki khna ki bahpo khaprasnam nang ta pade lada dei ki khna ki bah sajrom ka khaprasnam kila banra da ka xerox epic jong ki hi nang ta pade ka xerox jong ka birth certificate nang ta ki khna ki badai ha bo khaprasnam te nang ta pade bat kumjuru ya ka xerox jong ka adhar बाद यका assessment sheet एंडी कतु का diagnosis sheet का बाफी पियो ना की डॉक्टर की बाफे बाफी पी लाले बन पन ई लनी पास मार की तो की डॉक्टर ते यकने का UDID पी पिला बनियो हमन की civil hospital हमन की district civil hospital की बदन हागनी का state मेघालय कमनो की जिमंतोय की बा यो लदा ki PWDs ki don yakani ka UDID
lada lingba kani ka UDID ki PWD ki laban yo shibun ki chimentoy ka baningkong kadai ki schemes ki laban yo ki jingrap na ki sarkar berkumjuru lada dan ki jingrap na ki NGOs ka baningkong kadai hakani ka po ka office jungi ka State Resource Center on Disability Affairs ngingi aya ka meritorious scholarship kata ka badai yaki khna ki bapule class 11 shajrang nang ta pade ka national scholarship ka ba maki kila man apply na po ka national portal nang ta pade ka ki special employment ka ba ki maki kila banyo na po ka office jong ka district social welfare office nang ta pade kumjuru ya ka vocational training te yaki loans jong ka National Handicap Finance and Development Corporation ka ba maki kila banyo tang na ka Apex Bank te nang taru menta kila ruban apply ya ka menta ka bagi khot ka CM Cares na po ka ICDS office te kumjuru ya ka Indira Gandhi National Disability Pension Scheme ka ba maki kila ban apply na po ka office jong ka Block Development Office te kumjuru kani ka UDID ka yaram ban penyo ki PWD ya ka 100% ka ba 100% reservation job reservation ka hakapo ka ba maki kilet thap ya kam ka jam ka government kala amang kerpang nam ta jungki 100% nam ta ki biro ki badan junduna haki department but kumjuru kane kila dan ru ka jingarap ka reservation nam ta jungki 5% la nisan percent haka ba maki la rakle puli ki jing puli ki bakam sajrang kila banyo eka jingarap ka UDID lingba lada ki donya ka UDID disability certificate maki kila ban apply ya ki adep scheme haka ba maki kila banyo jingrap shibun ya kini ki aids and appliances kum ki wheelchair ki hearing aids bat kum ta ter kani ka lada ki donya kani ka UDID disability certificate ki yo ka jingrap ru ya ka travelling train concession haka ba lada ki let puli shabar jong ka state Meghalaya nani ki let pha sumar shabar jong ka state Meghalaya maki kila banyo jingrap nani ka kala ban penduna haka dor jong ka lenti jong ki la ki let deka train ba kumjuru yaki nong escort nani ki nong buat nong sanran yaki PWDs tenga trai pilai snutho ya kita ki jing patai ki jonga la don kinu ki brio ki badan juduna ha ki khatmat lani ki bahayeng asam jong phi lani ki parlok jong phi phila ban one apply ki dakabawan pha sumar swah ki doctor ha chani phila ban kaliru na po ki office jungi lani lai dhaki civil hospital jong ki district jong phi fleshibun